hakaba khadu marwengin hab ban mat ki jing ban ya le jing shan ya kin ja ka por kan ya nim la pan sange ngala pusyang ban ai jik man kat ka bangala jis ngeu ki we nga bu hakmat hateng ngaklet ya la ka bha hakaba khadu ka e nga yo tang jing kan ja ngalap hapatei om don ulok shisha lat na ka spa kumta wat ong tang ma phi u ba mat ki jing namar u briu ba khoi bar bor u hapan yu ya ki spe bakin suki we ban kam shashil yang wa u te shi tom hakaba khadu ki ya uran ka jing no harukom lada ul over ben u ka phim yo i ban yan shakman to shim ki kti jonga to bat ngin ya yan ka what's new what tam ma phi mar we ba man ki jing kut la chi bun ki don ki briu ba klan what ya lagi man lada ul over ben u ka phim yo i ban yan shakman to shim ki kti jonga to bat ngin ya yan ka what's new what tam ma phi mar we ba man ki jing kut la chi bun ki don ki briu ba klan ya lagi emak ngaklem baklava ngasida ngayo si bun jeng mentoy namar kum ya durkhmat hayit ngai ilang bajing penshoy hanga pilong ka jing hikai ngam kwa bu shun da lei namar ki mau kan don ki banga kam ki long ji hikai haka perthei